Khublei ïa phi baroh. Kane ka video ka dei shaphang ka ILP, ka Inner Line Permit. Nga tharai ym dei tang ma nga ba kwah ban tip kaei kane ka ILP. Namar ngi la ïohi ha ki news channel, ki kot khubor, ki Facebook, ki WhatsApp, baroh shaphang kine ki jingïakhih ban ïoh ILP ha ka jylla jong ngi. Te kaei kane ka ILP? Ka ILP ka dei ka kot ban long kum ka pass lane ka tiket ba ai da ka sorkar ïa ki briew ba nabar ba kin ïoh rung ban ïoh sah ha ka jylla katto katne por. Bad ïa ki jylla lane ki state ba don ïa ka ILP la khot ki protected states. Na kata ka daw ki briew kiba wan ban rung shapoh kine ki jylla ki donkam ban ïoh ïa ka ILP. Bad ïa ka jingmut jong ka ILP la sdang naduh ka por jong ki British ba la khot kum ka Bengal Eastern Frontier Regulation jong u snem 1873. Te ïa ka ILP la ai da ka sorkar jylla bad ïa mynta ki jylla kiba don ïa ka ILP ki la ai por ban sah kumba hynñiew sngi kaba duna tam bad shi snem kaba bun tam, tang ba dang lah ban extend lane ban pynjlan pat. Ka ILP ka don kumba ar jait, kawei na ka bynta ki nongwan jngohkai pyrthei lane ki tourist, bad kawei na ka bynta kiba wan slem kum na ka bynta ki briew ban wan trei kam shapoh ka jylla. Bad ïa ka ILP lah ban apply online ha ka dor kaba 100 tyngka haduh 200 tyngka. Te ki jylla hapoh North East India kiba don ïa ka ILP mynta ki dei ka Arunachal Pradesh, Mizoram, Nagaland bad Manipur. Te mynta ba ngi la tip kaei ka ILP bad ka treikam kumno, te ïa ngin ïa phai noh sha ka jingïohnong bad ka jingduhnong ïa ka jylla lada ngi ïoh ïa ka ILP. Te ngin ïa sdang noh shuwa da ka jingduhnong ïa ka jylla lada ïoh ILP. Kaba nyngkong ka long ka jingwit ïa ka lait ka wan ïa ki briew ba nabar. Nuksa, ki briew jong ka Assam ba shong ba sah ha Barak Valley ki hap leit lyngba ka Meghalaya haba ki leit sha Guwahati ne sha kino kino ki jaka jong ka ri India. Ka jingdon jong ka ILP kan pynwit ïa ki haba ki hap shim ïa ka ILP ba ki leit ki wan. Kane ka lah ban wanrah ïa ka jingduhnong kaba bun jait kaba kynthup ïa ka jingshah ktah ïa ki briew ba die dukan ha ki surok bah. Kaba ar ka long ka jingwit ïa ka lait ka wan ki nongtreikam kaba kynthup ïa kiba treikam sorkar ne trei bylla sngi. Kane ka lah ban pynduna ïa ki office treikam jong ka sorkar kmie ha ka jylla bad ki nongtrei ba la tbit lane ki skilled workers. Kaba lai pat ka long ka jingduna jong ki nongwan jngohkai pyrthei namar ka jingwit jingthut jong ka lait ka wan jong ki. Kane ka lah ban ktah shibun ïa ka tourism ha ka jylla jong ngi. Kine ki dei ki katto katne ki jingduhnong ïa ka jylla jong ngi lada ngi ïoh ILP. Te ïa ngin ïa phai noh sha ka jingïohnong lada ka jylla Meghalaya ka ïoh ILP. Ngi kum u jaitbynriew rit paid ngi donkam ban ïaleh katba lah ban pynneh pynsah ïa ka jaitbynriew bad ïa ka culture jong ngi. Ka jingwan rung be-aiñ, wan rung kulmar u briew ba nabar ban sah ban buh ha shnong kan buh jingeh kaba khraw ïa ka jaitbynriew jong ngi. Khamtam mynta ba la don ka Citizenship Amendment Act. Kumba ju ong u Suthaw, nga ïohi ruh ïa la ka ri ha tmier ka riat ba shyrkhei. Lada ngim kyndit bynriew noh ïa ngi kiba tang shi troh, sa tang katno kan sa tyllep ka umsaw. Te ka jingdon jong ka ILP ka lah ban ïarap ha kaban teh lakam ïa kane. Nga kyrmen ba phi la kham sngewthuh khyndiat shaphang ka ILP mynta ka sngi. Khublei shibun, shihajar nguh.